Ki kemi ki kpa ki baju pak school laki ko na KV school kabadon ha nyomer apa shulong mentakasni at pesantren kelalengkon kila lumlang ha community hall lengka banya perkhat sani halor ka jingkiu dor kensan ka bai bos ki khon jongki ki basyong lengba ka bos MTC ha ka jingkran berundang lum kubor bat ki kemi ki kpa jo ki kena school kila penpau ya ka jing ka bakrau ya ka jingkiu dor kensan ka bai bos namar ba ha ka senam arhajar arpulai kalong shipo hajar sanspa hendrai katba haka senam hajar arpusau kalakeu kalai hajar nyau spa sanpo shisnam kane kalawan ra ya kajing e kaba krau yaki nakaliang joki kimi kpa matakas-ngi haka jing kendu lang jongki kila shime karai bandawa na ka sorkar berkibor penya jong ke MTC bagi dei ban penne ya kador by boss ka baki shim house nam hajar arpulai kata shipo hajar sanspa uwe ukena hakashisnam bada waru baki de ban ailad eki megi kpa bakin siu installment hakabaya de bakajing siu by boss namar balada siu shisen siu kawan ra ajing eki kamtam kilong yeng kiba duna hakayo kakon bat kiba balamen step ba men mit shu ki megi kpa kilapan paru babun sien kibor penya jo ke MTC haba kilum ya ka by boss lada kilap eki khna bampat siu by boss ne penthamai eki kat boss bun sien kim ju sha ru ban shong hapo boss nakaliang ki kemi kida wajur baki nong penyat bos MTC bat kesorkar bakim day ban ailat ban ne don bor khamtam habaya de bakajing siaw ya kabai bos ki kemi ki kpa ki balawan bana shimbanta ki de ki bana du maulai maublei maupram lu mauba laimer umlengka bat ki we ki than apa shulong baro ka we Jongkatu ka jingwan mi jongi hakatu kesni si EMD jongka transport Meghalaya transport ti hadin jongkatu tingila ya khat semua bahaya baro ki badan akan dipor kila dan boleh hadin jongka meeting nila yo banya rai bat nila yo banya kerenlang tak jengnon kat long jongki kat tu kat ni na po mau blay nong thamai na mau lai na mau prem bat kini ko opor slong hi baro ki me pa ki pe wan lang hang ni nang ta susu ka jingra jongi kelong baik ba ni dei bet bandawa nak sorkar ba ka dei ban penne bet ya ketu keju hi kedor ba kadang sipen ki mencam senam nama mencam senam ku mangila ong ya ketu kesni ba hau ar hajar arhu ar ka ay kedor nyo hajar san spa hau ar hajar arhu lash ko hajar san spa bat ha ka mentahu arhu saw kipen ki ka khat lai hajar nyo spa san phau ti hakat du hadu nadu ketu kesni ba kila ada wan siu ti hadin jong ketu bangila wan mi CMD ti kidang kim don shu ki balit siu lene ngim tip shu hadin jong jingi iya ketu kan news ki bebon hi ki kempat siu shu ti kat no kedon ngim tip lari kila penhian ne kidang penne ke juru kata khatlai hajan news pasan phau ngim pat yo jing tip ti henrei hang ni ngila yo benerai lang ba ngidei bandawa bet ka ju kedor barang dai ban pensa ka bashipo hajar san spa kumba ka government kala debu kumba ka MTC kala debu ya mencam senam hawar jar akulang nang tasyo ka point sa baa kalong baik ba kidai bet ban tap ka kum capacity la daga capacity ka dai lai paungot ti kidai ban namar bakat kum ka jing siu jong ki kimi ka pagi siu ka kum ka dor jong ka capacity ngin bu baik ka kum capacity nang tasyo ki bos ki barem ki bala bandu steng menti kataro kam dai ban long nang tasyo ni ya dawaru ya ka instrument payment ba ka government la ko office jong MTO hi kadai ban ailat ya ki kimik pa ban yo ban siu instrument payment ni kila ban si quarterly ni kila ka kunjing la ban siu maki bat la da kalong kin ngin dawa artat ka jo kapor da ka online payment nang ta kapor ka bakta bah kapor tentang ki school ki poi la da ka school ka poi ka sedang nyo steng nyo arpau kat bagi school bos ki dang wan poi kapor nyo arpau na ka jaka bagi dik kena ki ban ki tikat no bajikan po school tikat ni ka benta bat kum jo ke bangila ban ha ka tugas ni ba ka kilometer lada ka MTC lada ka office ka MTC ka snudai ni kerpat bai bakan chat siki ya ki kena school ni ki school bus ka ka kilometers nang ta susu na kalyang jong ka pors long side hi ni dawa ba ka wei ka bus na martang ki kena ki bakyo na po nang ne na po lai me na no ba kila poi de ki lai phongot chajrong ti kala de ka capacity jong ki school bus ka barit ru la ban long ni dawa bai ka wei ka bus ba ka de ban alot ka wei ka bus nang ne na po lai me na po ki ni ki pors long side namar babon sin ki ya kini ki kelong ki yo kum kat kum ka sit ke baki deban siu ki bala siu ka dor kan ki ong bet ada jing tho ti kata ka jing tho ti ngim pat yo namar hadu karno ki la ki ngim yo i namar ki klam ai ha kano no benta kano no ga ba le sin ka leng chem di klam pat ong ni la penhian ngim pat piang ngim tip ya kata
Ti henry kini ki bala yawan hang ni menta ki omingi kampat leksio. Ni kampat leksio nomor batang boong bala penki tu kalai hajan yo spasan pau tingim sunut su banit sio. Te baro ki kimi pagi ba yawan lang hang niru kemat ki kamla su banit sio ki ongin sange syo nomor hadin bingi ongin selik kenduk ngin sia kerpat biang nagoman bekan sange kan ni ka kan pen sange syo tu kejempen ki tu kalai hajan yo spasan pau kai. Sakawai ki benta kalong kami ni hayeng ki kun para kun men ti sangot ni la elong tang ka bay school bus lada kaya ikini ka kalay jan yo spasan phole ti kumot klapo sya silak duna tinang ta susu umdai tanggat ta lada ki kena school lane ki kimi pa kimla ban penbiang ikat bus kapor ka babiang ba kin lawan ki investigation officer kapok ki school bus kin check ikat bus lada kimla subu umta ki kimi pa nolor ba ong ban haban season siu tila kim patla ban renew tu kat bos kitu ki investigation officer ki bon check itu ki kat bos ki penmi be ki kena syaba kin be ki nem syak ban ki tu ka bos kata ka de ke jinglong root baha ka ba ka jing le jong ka sarkar ka bada kata shisha kumala ong tilong kami menta baha ka por ba idang pha school kin men jong ar ki pha school du kin class 12 na du class 1 ka pha class 12 and it seems ba ka jing kiu baha ka ni school bus de tat na du arja ka khandai te jaj bah kitu kisnam arphau way baka dan covid te the day bakala daga day bakam dan covid le tip shu na makar stang kiyo bahana du arja khandai arja khat prasha po em kampat da kiyo ki school bus ka day tang arhajar san spa te kane de kisnam kane di ki arsnam ki laisnam ne kala banong ma ti henry nadu pasnam arhajar khat khandai hi kata ka jingkiyo ka school bus ka shuki be bot ti ke kat badan selndat ngim la ban tip ka perthai kala ban keren la ban ong man baka perthai berbor kan keren baik kumba kan jukran ya ka jingisha ba kane sarkar le si kade babam ngim tip ka tatang ba kada kta shisha ka plajong i beduk besuk ti kane kade ka jingsok khia ka banging pen pa khama jong ni kan ka pon ba karai jong hang ni sakawai pat ni la ya rai bengin ni biang si MD ngin persang ban ya bu appointment ti hakini kita ya banwan pada kalong tingin persang belum appointment ngin sendi mi lang borok ki kimi pakat ki bawan lang bat kane ka jo hi ka benta ka ba ladang ngila persang ban ya bu appointment ni EMD lada kalong ngin kita banwan ngila ban lek kini ki long kami ki bawan mentasi ong ngin lang borok kan pengin ya kerpat lama khmat jong MD ba ila ban penek dengan ni ka jo ka do namar balada ong kum dokum nuru kadai hi shwam penek makadang pen ki hidang men sam senam hi lakam non tikilai senam senam ka di ban nek shwa ti kum bala ong irang urang ba menta ba ka jingkiu ka bai penyang kan kiu tang tingkah mereka tak jing penkiu bai bos wada ki private school ru ki pala ban penkiu ban man kasnam penkiu dak asar lai hajar ka bai school mereka bakan ni ka bos jong ka government kan le adu kan ni ka long be an kan namar ta dala da ki he ki han hi dan ki nong pet nong vishalam nong yarap dan ki duk ki sub ki le kan ni kam so hap kan ki baret ki dale ki baret ta ba khadu ngi shusha kan ban den re kan ni ki benta ka bangi sokhia bale se ki dan ki me ki pa ki badan hakatu ka office ki de mena perkhat ya tai sani bha ka board meeting ko balong MD pun perkhat la mi kan duk usuk man ngathrai hang tur ki de ki me ki pa ki ba phas ko li khon khna mangiru ki beduk ngin yo la ban pha ki skul ki ba khambiang sa moblai ngadan kon arngot polis ko ante kibi paslang tamba ni ya kibas pat nanong tama last time kumba ang itong ni seo to gador beremis ko ja pat yementa da ni pat seo alang yementa ba itong la itu la keu ga ba school bus ni ya atwa ni krecha ba MTC la lang nog noro ni ya kachwa din karpat nada kalong ka bala nin ya persang ban pa na ka ju ka dor kumasyo mon samsna nada kanya ka jengkyo ka bay school bus ka ba menta arjar arsal lang isngu kiyama ba lese ni badan kon arngot kalong lakta tayangi ni baterai bari lang bada amla leban siyo installment lang kakta jori mana senam kiu na do lain senam tapi cubu dah kerpat kinong tray kim cupen kiu ra mana senam tingsan senam nek cubu senam ne em ke pergi kiu dan rai ka bos bade kan kiu mana senam digi lai hajar plus te kakta em kam tam ni giret ki dia ni ki bala kum to se ingin yo bai bala bade hakachi senam galong la dei balik ni na gawe ke yang lai gidang penhia susu i bai bala dei uju nong ai bala ma kalau nggak ketahi yang iki kimi pa te balai ka sarkar kalek kumne gain kalong kumba
kiurat ya kirit kiria